Pynshai Bah Samuel Mawdoh ba balei i mih noh na kane ka party VPP. Wat la i long iwei na ki nongtrei ba shitrhem ha kane ka party naduh u snem 2023. Nga kwah ban pynshai sha baroh kito kiba kynthoh khlem nongrim ha kaba ïadei bad ka jingïadei jong nga bad ka VPP. Nga la sdang pynïasoh sha ka VPP kum active member naduh u snem 2023. Nga dei uwei na ki dkhot ba trei shitrhem bha ïa ka party ha Rambrai Jyrngam constituency la kumba shisnem tam ei ei, bad kam shym la don kano kano ka jingïapher jingmut ne ba nga la leh pyrshah ïa ka party. Bad nga dei ruh uwei na kiba pan tiket ban ïaleh ïa ka MDC election kaban sa wan. Hynrei ki don katto katne ki daw kiba ban khia nga shimet. Nga la leit ban ïakynduh markhmat ban pan jingmut na i Bah Ardent ha ka 4 tarik bnai ba 7 2024 ha ophis ka party. Bad na ka liang jong i ruh i sngewkmen ïa kaei kaba nga pynpaw bad i ai jingmut ïa nga ban kiar shuwa na ka party mynta shipor i khlem beh seng. Ha kaba ïadei bad ka tiket ruh nga la weng noh, withdraw, da kaba nga la phah ïa ka shithi ha i Sir Londoner Sutun ha ka 7 tarik bnai ba 7 2024, iba dei ruh i secretary ka election committee ka VPP. Ka jingmih shakhmat jong nga ban pynpaw pyrshah ïa ka nongrim ka party dei namar ba i hikai i Bah Ardent hi ba i ong kumne: Wat ju pynsngewbha ïano ïano ruh, hynrei kren beit ïa ka jingshisha. Lada kam rung ha ki nongsngap mynta ruh shisien ka sngi kan sa rung. Kine ki kyntien i Bah Ardent ki la long doh long snam ha nga bad ngan pyndonkam beit ïa ki la hangno hangno nga don ban kren ïa ka jingshisha. Kaba sngewsih ka long bun kiba peit bad pule ïa ka post jong nga ki khlem pynshong nongrim bha. Ki shu ïohi ba ka long pyrshah ïa ka VPP, ki pyndonkam da ki kyntien sih tynsang tang ban pynthuhbria ïa nga bad pyntieng ïa kiwei pat ban kren ïa ka jingshisha bad ïa kane la leh ym da ki riew paidbah hynrei da ki koden media. Nga sngewbynnud ba ngan hap ban jngai noh na ka VPP bad khamtam na i Bah Ardent. Namar nga la ïoh bun ki jinghikai na i, namar nga dang kwah sa kawei pat ka jinghikai na i bad kata ka dei ka bor ban pynkohnguh ïa ki briew, convincing power, ha kaba ngam lah wat haba nga la pyrshang ban bishar bad pynshong nongrim bha ïa ki kyntien bad ïa ka rukom leh, body language jong i. Kumba ka long mynta, lada i Bah Ardent in ong ka eit kaba sma iwbih, baroh ki nongkyrshan VPP kin ong kaba dei, bad ym tang kata kin ong kaba thiang ruh. Kane ka jingthoh ka dei kaba la thoh bad post hi da i Bah Samuel Mawdoh ha ki rynsan social media.